Lakayo banyay ne scam lingdo ha Shillong malapin he pinsani u de kimi Jong na mardang Khynnah ula do no yalau kpa ha ka jinglong Khynnah ka Jong ula dan bun ki jing so tana ki babun ki Mynta tang ba ka wei ka ba kham kring ye ka min sim ka Jong ka dei ka music lani ka ta ka sur jing tem u banyay ne scam la tre bat bun ki Jingrwai bat ulai tho yengi ba usngo tho bagi sur Jingrwai ki long ki rukom Jingiaid ka long kum kalat bani tho Khynnah ban Pynmih la ki jing sngo bat ki Jingiaid do la ka long ka ba kamendik ba sngo si ulai tho shu ba ha ba uye tre lang bat ki Jingrwai ba pher u shem ba ka wei ka Jingiaid tre lang ka penrung ya ka jingbut ka ba thamai ha u bat ula nang san ha ka jingtep ban yo shibun ki jingmut ha ka ban nang kampen pa shu ya ka ni ka jingtre ka Jong ban shnai ki sur Jingrwai kisap ka jing trang ka jing ang nut ba ka jing tre shudom ho marwe kini ki long ki ba kodor hinre ringkat lang kini ki la ban pen odlong ya kita ki jing pos new Jong pi ngadon hang ni ha bar yeng Jong wei Khynnah Samla ubadon ya kasap kapong bat ubadon kata ka jing angnut bat pendon kamla kata kasap kapong bat ubad treshidom mangai imika dalis yaw ngawan lam shapi ya kanika Khynnah ha ka ba pi pen sa yo snow shapang Jong ulu Khynnah Samla wat lada u ya kdu shibun ki jing wan na ka long yeng long sem kabam da bit da byang hinre nginu ya kata ka jing kiu ka Jong ha kani ka sap ka ba ublei traken rat ula ai hu bat kani ka sap ha ka ban shna lani Pynmih Jingrwai da ka ktin paring lani da ka ktin ong wei ka ba ki ong music producer bat uni music producer udai ban yai ne scam lingdo ali bat nga ban rung bat ye kendo ya uni ukun Samla Jong kari ke Jongi Hai. Kumno Shillong. Ti nangka pi derhieng mo taksi. Lapang krek mang kan. To ali ala bingis ke studio ke Jong. Ku beli shibun ya ban babila khot sobhai ni sekarang lagi yang Jong pi kam tam ini creative space Jong pi mo bapila sha ini bangin one bangin jmo kan ni kamera ti ban ngis otana ban yo ba pi pila poi ha kadu kan ni kerdan mo ban Pynmih ke music ban Pynmih kita ki jing tem mo ki sur jing tem ti kindia YouTube yang ni ka baning kong kumno pisdang ya kan ni Ti kajing stang jong kan ni kalong ka ba it's like nganong kum no kalong no kum ba ni podang red ban shwa dang yo email dang state computer thamai te kadang long thamai lo te man shwa Shillong build la kai game te la kai game la le balan kita te hakoi ka sni haman jong bun perlo balahe se te iwan rageng ni ka software pasna jaro kan ni bu fi screen menta kan ni ka studio software tening kong marsun wan ra ma ing Shillong bet ba Shillong nam teng long kum pasyurung be haplin na fi nam ki engine long bet klumar tengan ning kong for play kan ni ngadang long to kan te las dang ban long don interest det tengah sedang ban persang sngi te kalaya te la kham long su thu da kaya kum no tengah sedang pek no kini ki tutorial na po YouTube kan ani ki layar abhay nga tengah try per bas danga nga lang de por hakas namba kanyo try kanyo ko nga sidang red ba dang red kata ka por nga try pidang le class 11 nga kano ka de class 11 ha ta kalong ta ka jing sedang nga kalong ba ning kong namut ka de ka game Hendrai ba ngon na du ba manong na family badan background music te badan man long na yeng Jong email na lang pa te long kani ka long bik nganong kum na ba hikai hi self thought ngomong ro bangala talent ro tong nganong ngadang hi ngau tu ra
Ni ke dia sam la dan sap la dah hikai hiru num nang himo. Tambah dam tre si tomfat talenta kalau long na basubrat kaya. Kedai. Tel kuptahi long ka jingstang jang ka long kuptahi. Timut nadu dang kena ti pim judan hi kenya ka Music nga khamdara ni ngai nga dang miswa ime nga song message ma kwalong yu dak 12 ko song ngata kwalong lawyer ta da nga kham poi perkhat kan poi perkhat ban poi sha kani ka benta mo long asis sultanat miswa sab jrwayam Shillong sultanat ata tambah hadian sang yo interest syuken mar kade por hapor bangali kelas 11 kade ka jano ka 11 por ba sa promotion beli kelas 12 ka jano ka lockdown get ta hang to kay ngalayo banong 100% beta long umdan Shillong ba hiye ba computer na tu sedang mo ban yo ban pe kumno kile kishna ya ki music ti nang ta ban kum kinu ki jing tem Jingrwai ki genre yu na mga laju asong ki Jingrwai laju I hiru ka kerteng jong pia hapon ki mo ki Jingrwai jo ki artist ki baper na ka state ka jongi na ka jila ka jongi ti ki Jingrwai yu ki bapi concentrate ba ngate nga nong bonong ngamdan rama kata ka bonong be kaway be ka style bangan le ma kalong be ba nga kan baong gibreu long ang be fikwa kan nga ong to kimaki kan air ko yam tang basi bedang lasan kalawan beda kumwe ta kalong nganong ngamdan ta ka specific style be bang ong anga nga set na be tang kum kiniki Jingrwai pop ne yu longa ngalonga sutenat ban experimental ta nga sutenat ban persyang sumut dengan Jingrwai ngong what if ngale da kani ngabu kai hakani kan long kumno ka style nga Shillong fuse ta nga Shillong nga yu cut ba yu te ngamdan ngong specific genre la dia kan ban shna long ashna bet whatever comes long cut ba mi bet na yu shmu nga shong hani la mi Jingrwai phang nga so la mi Jingrwai hip hop te shibang la shna la mi Jingrwai pop tek la mi Jingrwai blog gospel ru da shna tu shong ha kani ka mood ka ka jung snow ka jung ki ne ka jung long ka music ka don Jingiaid ba ka ni ka emotions ki jung pi ka music nga thlai ka long bha kum ta nga thrai ngi ki artist ken pe kum kini ki nong tho Jingrwai ro lada ngam thrai makir ken Shillong tho blang bet nga thrai ki slow de ki la juja maybe some they feel de nakadaw ki long yu tengaro ngalong kum ta ken ne long teng dengan susong ban susna ka to am long one year ta and if isngap ro kalong belan ka Jingrwai kalong bet belang kalong bet kam dan rong de kalong bet kum black and white trada teng pada fish na Jingrwai am kalong bet da fi am na do na minsiam ta and kawan hita to ka connection and fi super cut hadin pakan sa ngamte pro ka one hi kini idea se ni mo kadog we ke Jingrwai ka ba I larwai di iwe inong rwai na kanika rikasi ka jungi I jesiling do ka ba bon ni tip hash phang jungi idi inong tho inong rwai ba pau nam ba mo ha ka rikasi ka jungi kadi ka Jingrwai ka bala Pynmih na mo pi de ka produce mo pi ka tu te ka tu ka sur jingtem ru la kadi ka idea hi ka jong pi ne ka pia collab lang pia tre lang pia te kani ka long ka kani khana ka long ba ka long inam ijasi yo number jonga na I way perlok jonga ma te itari di nong ruai ita nga try pisa I kateng I ediling do I ruai ki Jingrwai khasi te yo number jonga ni taken tanga try to keep por kati por lockdown hi kati por to first lockdown hi tanga yo message kan na I tanga yo shock kan way I message nga ni kong ro is thoi ngam der but thoi bandit I thoi banket tanga nomor ong fill up baklai te so pang yo nga office na Jingrwai te ong ba ka ikwa bansna ko ka Jingrwai ba ai na po batisina marenteng to ki ayuta ki pha te ilasan yang idea se ani lasan siket ha tengaru ngam ngalalong confused dah ngong syuk ngan sna bekat ka ke bawan na clear ngan su pha yang I next day tengalasan kan I te and then come to ani si banai perbasna to ka Jingrwai am ngasulong long excited ru subang ru long spang dah lalong change bet lalong change spang hadu banda yo bet that na kum tu kami dah kumoi ka panang sna la nang mi dah kumoi besur and then kalong bet the lasan che te mai song nga anong kam ta te
ngan chu kini ikti kindia kadi ka Jingrwai yu kum tu Kenmu mo hoi ka bon ba ki hadu ki kena red ru ngaro nga kham expect yes lam hai tu ka Jingrwai ngaro nga kham expect tu ka Jingrwai kan long yu te kan su long buon views kum tu te nga kendit kan masuk met te kum ni nang du kan sang ban sim long kham serious su te ngong thareng ong dangala le kan ni what if ma ngala kham le su la dang persang ngan tre sitom na Myntan pi ong ba i Jingrwai mo i Jesse i taxi pi da ka ba khot i pi bankit ba ka kerteng jong pi ka di bandit haba ka kerteng jong pi ka Hindi ba kani ka kerteng iyu ka nickname ka stage name bandit ka di stage name jong kan ta ka kerteng sisa jong ka di ban yai next kam lingdo okay tinang ta but inu de ki artist ki Jingrwai nang ni nakajala ka jongi ka ba pi pilay tre lang but ke ka ba penlong ye pi ben ye tre lang bat ki te kidan show kini ki local artist jongi kum i ba jot shadap ituri long iway na ki Jingrwai te but so i kum baro kitip ye one job so klet but iru ngala judan ki Jingrwai te but i one ba te ani ki bon ha ki Jingrwai ka balale but kini ki local artist ba pher ni na jala jongi te kumbala kum i meba ofilia ka don ka recent Jingrwai jonga ba i bakerteng all night ba Pynmih te but kum nong ong ba ngam tep nga shed don ka tu ka like sumut nga try but pide lo nga sultanat ba filong ngan ong no sumut kisi ong kum no haktin kasi ba Shillong smart na kum to Shillong smart sumut nga le kisi don kini ki jat am sumut nga lasan ka track and then kin sa shimpor te nga pa nga sultanat ban try but tu ki jat breu ki bolong bet ki kwa ta ki ban dap no ban le no ki kwa ta makiru long ki don lang to ka passion long ki don kini ki jat artist am long ki Shillong no jaitu ngaro teng-teng asino buateng long kam dap sute kanu te nga se sultanat ban tray but kitu ki balong kam balong kum basmat kan long ki bakam kloy kam te ki bakwa ru kam kloy ru long tate tu itu yingi ki genre mar ka lan ka put ka tem ka rwai ka siaw mo ki pon bha kita ki style jogi Jingrwai mo tika style ka ba phish khamshna bonsin ka de namar ba ha ka jing so jonga ka dang yo so ba phile kitu ki EDM music mo nang ta ki R&B ki dang don show ne phi la de phi khle langi ka ta ya ka tu ka jat jing tem pa de ki khot ke ya kitu ki ngam tep mo hanga ngam tep ra ki khot no tamba hanga nga shu ong bet ba ki kate experimental ta long bala experimental teng ngam ong ba ka don genre ma na kala khle lang tanga shu ong bala long experimental na ka daw ba la long kum la khle lut baro te long dan genre shu te long ani ban combine no ki word ki combine ki bet ki kham bun sen nga shu combine ba ni ki sound jong pop te hip hop mostly ki balong R&B pop Jingrwai bakam long energetic ram to ki bakam long catchy tamba matapat ngam tep ra ni like kani Jingrwai bangat Pynmih thamai ngapat mata kala long pair ta ngam long shum to ka style vorem ta like min shwa ka style ka long bright ha matapat ngam tep ra nga try din ki emotion si sarai kala long dark long nga Jingrwai like as in like dark as in kam long shoot as in like a happy song like a Jingrwai balong kalong nganong Jingrwai kum no kalau eksperimental pala film sutu shush pang fi hapsat pang kalau long kodo kalau long lakre lu te bro yin yes ngap mo sa pen ini kita ki Jingrwai mo kum ki kita mangaru ngam pa ju so ki jat Jingrwai ki ba ki jat jingtem ki ba pi pishna nang ta ban pi ong di ba kata ka stage name ko jo pi di bandit temut kum music producer pi laju perform ha stage hoi ngalaju perform ha ka stage but ringkat but ija siling dok kan kumha ka Cherry Blossom Festival ka Shillong man usnam kan kata kali kalau kum dream kan jong like local artist baru ama banyak perform to ka stage dan nga I'm so happy bangala yo ban yang lang ha stage long that moment that feeling ka Shillong with ani Lokum music producer nga shit modur music producer gide gitu ki besong mai po studio ki ba shna jingtem dei dei pi pe de pi yo ya kalat ka kabu ban yang hajrong stage long kita pe de ki khot ke as in teng pet mo nga teng yelo di nga shile DJ ru so teng tang li stage nga shit
một pideiru music producer pideiru DJ. DJ kalau along nak kumpang asule tang kum like as in kalau mian ka de kan ka Jingrwai ta long DJ ka Shillong bitang kum tu. Shillong no hobby tu. Di kumbangi pila batai shangi na duk basdang pi kami ok nugu training nugu Jingiaid. Ni ipun pa ki Khynnah Mynta ki balik puli mo you kan di banshna Jingrwai banshna ki jingtem jingput mo. Di akanu ka rukom ka ba pila banshna ho ni pendon kam tiki software ni laki ladon lupa mo re akanu ka rukom pada pile ti bat pen tepet su eladi long lada ki wei ki yo sngo long ba PI jingnang jingtip PI min sim ru ken ki wei Teng am nga Shillong ba nga sit snap kini ki we artist am ki Shillong ki kam bit tenga nga Shillong dan hiam itu Jinglong adi ngaro I want to be ngar kwa ban long kum tu tenga sit pet kini ki YouTube kan na YouTube ai nang lut baro ben YouTube batem keyboard na like what kat badan baro na YouTube lut nganang longa pendon kam hok si saya internet nga pun teka nga sit pet kini ki YouTube tutorials like man gas ni shoban thia nga sit teng ki don kini ki videos ki basaw kan ta nga sit pet ta long tambah ke iba babi nga bat tu sport bangapet yang lang jutho ta ki important notes tambah tapat nga sedang bang ban rewatch bang kay ngapet bang itu tengah sedang ban tho kanang bangan yo bit competitive susu ta nama hakani ka music production am long ka banshna Jingrwai kalau na kumai then ka once ko ka part ka ba ha bo shot mixing te ka tur masih le la di banshna ban mix to batay yang nama ngam sutu te sumut ka Jingrwai sumut fila dap record ma it's kan sulong bet klam mixing am kan long bet kum dia bet natural bet sumut firwai am fikiran mata kan long bet raw kan long raw bet kam dan effects kam dan ni te ani ki bon kama fiap nang kum no ben balance ba fiap pen song ka sur kan he ka sur ne balance gitu ani kalong kum pale mat sisa ya kata hable nang ni ban pendon kam daga computer tu you thu iki atiar ki tools ki ba pp pendon kam ban snai ki Jingrwai ban le kata ka mixing ban le ka mixing e tam dong kam re ban any tools nga try ka tools ba fi dong kam fi ka ditang a good headphones balong flat kumuni ba pendong kam nga te ni de company bebas kan long flat bete the fish ngap the fish tu kan like kumno kanu instrument mat pen he kanu kata ka batam eta kalau ta te but for recording part ba fi pendong kam ngang ka ngas pendong kam ni audio interface but ni microphone tang kita barang kam ngat try fi ki GSM it's not important da kata-kata long da fi dan tang just a headphone laptop kalau long labyang you can make music the fidan passion am tang nei laptop badet am fila ban sna ki Jingrwai ki balong bet ki ba kham tebet su ta ki balong bet quality ki ba best long kam der teng ban on like depend on the guest long just like tang way barang kam just a laptop but you and your creativity tangom tahi ni isai kata ka Jinglong creative ka joki ni rung ka ni ka kamera ho kam di ka kamera ka ba he mo ni ngalaju yo ban ni rung ha ki studio ki ba he ki blada tebet kata ka kum sna blada sna pakka ken dei pitang ko bini hai kamera thya le jong phila pen studio bat phila pen mi ki Jingrwai ki ba harukom bat ki Jingrwai ki artist ki ba pau jong ka ri ka jungi so tana chisha ken ban yo sngo ban yo I kum ta tiba tu beringi kindia ita ki kam ki jo pi kini ki music ki ba pi klada panshna ha ki por ki balale to ali kindia naman pen ifi kan ka Jingrwai ka di ka bala pau hi na baro te konfisa pitep hi ka Jingrwai ka kerteng kan mo te kani kan ka di ka ka project jongka kani ka di ka tang ka tracks na ba krem ka you ama tangnya sama kalau selihat sama track kan telah dah kalau lawan ni tu ke energy ni kan sini tipat iba best jangan amat pensangap ide hang ni tipat jangan iba best this is my favorite part kan jangan dikasih Jingrwai bro ide ni part ini ka pre chorus kan kan ni
try ba bandap lot baro try ka di ka Jingrwai nga try ni simpor si banai try. Si benai Balong bet ni ko balong bet perfect namar ba ngan ongkom no ba hadi par par ju dan ta por lockdown balong ngan yo iki artist khasi balong snang ni Jingrwai balong pop ma ki pop songs ne Kini kahap haka pop. pop song ngan ong na pop song sama ong namar ka di EDM namar ba kalalong mix hi pop but EDM tanga su ong bet nga try ka hap ka pop hi try ka ni ka genre ni ka Jingrwai tanga kan mau professional ni Jingrwai si banai ka long bet ngarong focus be kanina nga ang wait I just want to make it perfect the hakapot bami ngalangnya ta bersap nomor lalong man kasni jam lah kaju kita yo so ra ngapat ngalayo so lut baro ta lalongnya no kan su try ba try ka ditang Jingrwai ngong kampoy precis and then hadin kadita po RC ni tayo ko million views yo shock na yo shock aso ha aso out of nowhere aso yo shock wait dan gala selong komen na Kalau ada isya ke jengjok ke background mo, buatlah pila fokus pila terus tu me kini ke Jingrwai, kumpul benai tang ba pila yok saya usok jok ke jengjok deh. Doh kini banyak ni pai saya ke Jinglong Khynnah ke Jong pi mo kumno pila ya Lynti, manu baju kerja ni pi, ita ibrio iba pi. Snow iba pi let ken haba pi shem ganu ka jing te ka childhood jonga te kalong de kum ki normal childhood e long kum ki kana ngali school te ki iba kersan nga na do man swa nang ret ide email namar iparu i mdan su mata ila don na karwes nam imdan te ide email hi ide ita ibre i bangalet la dang snow stick ne nga comment ne nga kwa ayam ne email ide ita and idero number one fan jonga man kasni in subscribe ki Jingrwai jonga every day num nyara man kasni in spebe to YouTube man kasni in spebe Jingrwai ngaling ko kum num nyara sis the kikili ki beri nga mano di number one fan of him what the ime nga try ako ikasgi one day smut ngayo smut dan bok ma ban kam use banaki use kam salor hot I want to ako I love stage ka message mo ka kubor ka ba pi kwa ban ai ken ski para Khynnah para Samla te ka kubor janga bang ko ai ndai tang ki Khynnah Samla long kinu ki ba smut mensua kim don la tra ban le music as in ba mensua pat bun ta kalat long each come it doesn't matter ta ban ong hanya ka music ta long milir da filasaf post nam filet Jingrwai ro dan basang era da ke iba ong ba fide ban wajudan ta to jing artatin ba ong ngakwa le music ta fi ong dan ki ba ong banai le ra film poire sei bikas kani kadika Shillong apat ambo ta ka to ka jing yu tengah tip kadika Shillong ma tang ba ngabu itu je perkat ala de ong milir da ngade ini ero ta koi kasgi dala de ko por hi long yun make it te ba kawin mo ba mjudera ban give up smut lada fi ngan ongkom do long sedon am hajing im jong lo ba sedon ka to ka kijing ka ba Shillong bet ba set pen long yu te yu brero pen artati pen smosi ban so man chui no long pen ino sport ngatu sipor ngala judan na kata ka yu am bangalong kan ka music ta kampoy si because ngastu struggle man namar ba barong financially ru kamder ka baman ka por bangayo sna Jingrwai bit every day so set poi perkat ong ngatray ngong nga perkat ko ni what if la future kamdan era dan nga si perkat kan I go back on email la support kan and then give up no man tas sitang Lynti lalong wis sampai nga lalong kumbaw wis ya whatever email la ay nga long email la pan biang lut kini to sim nga su give up no sitang Lynti lalong kumbaw wis am email ro te ngam kwa kan no na yaki brio na kinu Khynnah ba what you give up kan jeng emlada dan itu point ru ba fi ang ba numlong Asia milirat like keep moving forward what you give up reference sa poi sa the dream ru fi tau tai not much not hero no to so tanat ban kublish bun kublish bun ka por ka job hi bat sa sisin ni da so tanat sa ban yo ban ya kedu ban fi kini kasi ban yo rung hai ini jaka ini studio wat lai long studio ibarit hindrei nang ni yo so moy ka Khynnah sa phang jong pi
Khynnah Samla uba angnut uba don ka jing terang but ubam kan randin ke na ka jing angnut ka jing terang ka jong u ti perlok ki bapet ya kani ka program ka jongi ha kani ka sngi kani ka long ka Khynnah ka bada soyo mensim shisha ngilayo bani kendu hang ni ban i banyai ne scam ling do i Khynnah Samla iba don ka sap ka phong ka talent hai ka ba ila da pedon kam hok shisha ublei ublei try kan ra ula ai hai kan ka sab snow tanat ban pedon kam kan ka sab but wat la idon ki jing ki ba ilai kan du ka jing im ka jong henre im shim lakaran din ngiyo ba iyo ru ya kan ka jing kersan na la ikimi ilong i briu iba treshitom iban kersan la ki khun ti kani ka long ka khubor na kani ka Khynnah na kani ka jingi kendu na kani ka interview kani ka jingi kren ka jong ngi be ni ban kani ka sngi ba kum ki kimi ki pa tungin ai ka jing kersan ya ki khun ki ti ki jong ngi hakanu ka lan hakanu ka benta ka ba ki angnot ki thrang ki sotanat ban le but ku ki khun samlaru ki khun Khynnah lada pidon kanu ka sap ka pong lada pidon kanu ka jing so tanat ka jing thrang ha ka mensim ka jong pi ka jing im ka jong pi tur shakmat lada ki don ki ding pingkyang wat jukan randin tur be chakman yai 3 minute yai 3 shitom ha ko be ka sngi pinsiyo ya ka uso jong ka jing job but pin sa poi shakliar jong kilum jong ka jing job ti mangai imi ka dalis yaw im ngai ku blei pi baro kinopet ki jongi kini kisngi ti tat hadu ku wei ka por bangin sekendo pat bat pi ha ku wei ka thop sha ku wei pat ka jaka bat ki wei pat ki Khynnah ti tat hadu ta ka por ngai ku blei pi baro kinopet ki jongi